ngapdiang siang bah hagani kapor syagani gajing manilang jongi yoblay ya i Reverend A.L. Laskor badon lem rengkat bat ngi hagani kapor i badai ban ai ban sami ka kubor tinu blay hagani ga sngi ngapdiang siang bah ya gi temen besan ya kirang ba balang bat ya phi ki prabangai jong ka balang ki prabangai na ki wai de ki balang lembat ki perlok perjor ki bala ban yoi ban pe ikani ke program jong ka jingeseng jong ka balang Presbyterian Malki bat nga khot yang i wai pi wai syakane ka jing manilang yoblay tongin manilang yoblay hakani ke por ngin pendon burom yu lemba ki jing ruai ngin ya simenta ki jing duai ngin yo snyo ya ki jing ruai ke bakerpang bat ngin yo snyo ya ke ketien ke jong blay ke ban kren dei pastor Laskor hakani ke por bat nga ai ku blay ya pi wai ke kerteung trai nong penim jongi Jesus Christ ti kani ke long ga sngi ke ba kerpang ke bangi khot ka theological Sunday ke bala penbaik da ka sinod pelun mensua ka theological Sunday kedai ke sngi Sunday ke bakerpang ke bangi kan mau kerpang ya ki theological colleges ki badon hari India bat khamtam ya ka John Robert Theological College ke badon mau klot habangi kan mau ya kene ke sngi kum ka theological Sunday kum ki prabangai ni deban kan mau ha ka jingduai ya kene ke college jong ke balang ke badon mau klot bat nginang yai kersan ru de kijing ai jongi bat de kinu ki rukom ki bangi de ban kersan ya kani ke college swa bengin sedang to ngin duai ngin IT hoblay kopa jongi ubah beneng ha kani ke no phai ke sngi ngi don ha ke yeng ke bakhoi ke bakentang ke jome ngi don hang ne ban mane yero pendon burom yame ngi IT yangi kani ke por ki program baro ha ke ti ke jome kerku ya kene ke por kerku ya ki program baro haka kerteng ke jomeu Jisu ngi duai amen tongin mang yai piteng ban syakri lang yo bleng ngi ruai ke basan spa andriu peu kundai lai pulai na ke barim ngin ruai tangka dekot ke banengkong bat ke balai rengkat bat ke cross bat hadien kene ke ruai ngasyo ba ban khot ya i Master Moria Jones melem ngap insyo bah ban yalam yangi ha ka jing puli na ka tien ka jong blai bat ban bu ha ka jing duai yu blai long ka burom ki kam bulale in yarwai baro tu ki light artili ki dekot ka banang kong bat ka balai bat kharos san spa riu peu khandai long ka burom ki kam lale lukun ulapa bayangi uite uai la kajing im kakuna bansir kakerdop neng upe bangkin rung kibri uyaro ya utrai snapper teba Upa
shua ben yelek lang shau blaya ka jing duai ngan pen sngau kat to kat ni ki benta na ka ktien ka bakhoi ki jong ka bangila ka ban shem na ka kitab sam ka lanang ka balai puar ki khat ka baneng kong bat ka baar na ka ju ka kitab sam ka lanang ka balai pulai ki khat khat pra hadu ar puar bat na ka shiti ka baneng kong ka jong apostol Paul shau Timothy ka lanang ka baar bat ka lanang ka basaw kat to kat ni tli ki khat ki kentien ki bo ong kum ni sok uta ubalayo map no ya ka jing palat jong u ubalayo tlep no lin ya ka pop jong u sok uta ubreu ba utrai nyau shu ya ka jing bom hok ha u bat uba ka mensiem jong u dan ka jing syukur hakmi ka khmat utrai ka dan hagita ki ba shapting yu hakita ken ki ba kermen ha ka jing isnei jong u ya ka ban pelat ya ka mensiem jong ki na ka jing yap bat ban sumar im ya ki ha ka nem sneo ka mensiem jong i kala ap ya utrai ulong ka jing rap jong i bat ka sti jong i naba ka donut jong i kan le ka men ha u namaring ila shania ha ka kerteng ka bakhot ki jong u to ka jing isnei jong me atrai kan long halor jong i kat kumba ni la kermen hame tieng a kentu nongkong namar kata ban penlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing asaj ki jing aingu na kebenta ki breu baro na kebenta ki siem bat ki bakrau batri baro bangin yo im ka jing im ka basuk bat ka bajarjar ha ka jing rublai bat ka jing shida baro lada me penken mau ya kita ki para banget chapang kini ki ai ki eru menlong usyakri babha ujong ujisu kris balabasa hakiktian jong ka jingej bat ki jong kata ka jing hikai babha ya kaba me la jubut tat andang awan do men minat hakaba pule hakaba kentu hakaba hikai wat lendat ya ki jing ai ke bahame ya kabla ai hame da ka jing ya tholupa to sumar shipang yelade bat yala ki jing hikai tu menyai ne akini ki ai namar ha kabale yakani men penem yalade bat yakita ki bayot ngau yamekan ublen kerku yak bapule bat ke basaskor yak ktien ke jong tungin pendam lang ha ke jing tuai ko kapa jungi ubah beneng ublay ubadap da ke jing e bat ke jing isnai ublay bala danlem dan kat bat ni lamba jong kisngi ki por ki balal no baro hoj oblay bala danlem kat bat ni kum ki khon jong ka balang mila kumne oblay bangin ya dan lang kumne kan ke yeng ka bakentang ke jomi bangin yo ka ban syakri ban yaro ban pendan burom ya ka kerteng ka bakhoj ke jomi hoj ni ai ngu me oblay mem sim la eno ingi mila ai ngi ki met ki bakhoj ki bakhya bakum ni ngila ban ya dan lang kan ke por kan ke yeng ka bakentang ke jomi sipor ban yo ka ban syakri yemi hoj oblay tu mai dan lem dan rangkat ban ni lamba jong ki por ki sngi ki banang wan ru ter siter tunang kerku ingi tunang dalam rekat bat ngi au blai kham tam ngi wani ka ban boti khmat jome men nyalam ngi bingla ka ban yaj ha kalenti ke jome ban leru ka mon ka khoj ki me hoj sibon ki jing pen choi ki bawan ka jing em ka jungi rei to pendap me ngi wei pi wei dau men siem u jome khnang bangin la ya ka ban yele persha ban job ikini ki jing pen choi hoj au blai ngimla ban laj na ki jing pang ki jing sitam kat bangidang im hakani ka perthai ngin ya syam pan i kendo bet bat ki rei ni sngo sngan ni ai ngo bangidon ublai ubakum me blai bala ban yada yangi na kita baro hoj ublai isngi ki por ki balai no yim sim la yo sho kum ka balang ngin yo e ka pan ya syakri lang yeme hakani ka yeng ka bakentang ka jomi rengkat bat ki para bangaj baro rei medang yai pleh ngi kan ka lat kelenti lamba jong kini ki kor ki bor ki mala ai ka jing start hangi khon men riu yo kan obrei ka ban syakri yeme kumni rangkat ru bat para bangai ki beran ki yeng ki sem ki jongi ki ban pej ban khmi ya kan ka program au blai ngi da boti kan ka por ka jing penyat ki jomi nadu ki jing ruai ki bingin ruai yero ka kerteng ka bkhoi ki jomi ki jing pule na ktien ki jomi ki jing duai ki jongi kham tam yo syakri u jomi ban saya sam ya ko khobor na ka ktien ka bkhoi ki jomi au blai ni wan kan ka por ya ka ban aingu ya men marba kum ka jela ka jongi ni dan tang khniat ngun ki ba yo ikani ka jingpang kani ka jingpang khlam badan na kani ka jingla ka jungi pat ki ba bod na kitaru
Kelayo kenya ublay ke jingkot ke jingkia. Baki dan stang kendian ngode ki bilang dan napeng jong kani ke jingpang. Ida wan au blay ka ban khot kerpat ya ka kerteng ga bukhu ki jomi men snau bha ban lej ban penkhia ban weng no ya kini ki jingpang baro. Kilak ken trai ban yopat ya ka met ka bukot ki bakhia. Ni da boti ru kerpang au blay na kamta kitu ki badan ka jingpang ka jing stam kani kri India ka ba ye ga jungi ber ka berthai boro ga wai. Ban pau me ka sang ti blay badan bor ka jomi makin yo laj no ne ka jingpang bat kin yo tip. Mame medai ublay bodan bor baro halor ki aka habneng sejrong pada kendau setbian ublay bodan bor halor ki jingpang baro bakin yongej bakin yotip yami ublay ubaim ubahok ublay ubasisha ublay ni da botiru nak menta kito baro ki badan ke benta ke bah khamat ha ke ban ai nak menta ke jing sumar nak menta gini ki badan peneng jong ni ke jingpang ni da kerpat yami ublay men dan lem rekat baki men ai ki ke met ke bakot ke bakhya ke jing start ke jing sempang bakin la ban yele persya yuni kunyang jingpang ni da botiru ublay nak menta ki nong senchar ki ba ye ki jongi ki badan ka ni ka jela ka jongi ka India bat ka perthai baro ka wai ho chwap kin chim ya kanu ka rai ka kam kin yin yele na kam taw ni khunyang jimpang kin da bu shwa khamat jongi ki ai baro kin yo ka bor na mi kin yo ka jingrap na mi ho ja oblay ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba kerpang ka ba yo ka ban rakhie ya ka theological college Sunday oblay ka long ka sngi ka bang yo ka ban kan mau na ka benta ki shlem ki ban ai ka jing hikai na ka tien ka bkhoj ki jomi iwan na khamat jomi oblay men dan kat gini ki shlem ki badan ka ni ka ri ka jungi ka jela ka jungi ka India bat ka perthai boro ka wai kinang la ban yo ka bor ka jomi ban lang ya chaprang ban ai ka jing hikai ya ka shlem ka jomi ni da wan ro oblay ka ban boti kerpang na ka benta ka ni ka shlem ka badan nang teh po moklot ka John Robert Theological College ida buan ni ka ban boti kerpang khamat jome nak mta ka ni ka college oblay nandu ki nong penyat ki jongka ki nong hikai bat khamtam ki tu ban wan ban yo ka jing hikai na ka tien ka jome men da dan lam kat bat ki men da ai ki ka jing start ka jing sempang bakin nang la ka ban nang sngo thu kham ba shu shu ya ka tien ka jome hoj oblay khamtam e ki tu ki ban ni ka ban snap ki ban wan ni ka ban yo ka jing hikai ba honda kilami nak tai ka school kin dalong kenya oblay kita ki syakri ki jomi ki ban yakit ya ba ya ka kam ki jomi hoj oblay kini ni wan do ka ban boti khmat jomi nak menta ki jindan kam ki badan hak tai ka skul hoj ni wan ni ka ban wan ra khmat jomi hai kani ka por nak menta ka tai ka skul ka ban tai no da ka wai pat ka kerteng hak chaka jong ka John Robert Theological Seminary ai no ekad ka kerteng jong John Robert Theological College bat kani ka kam kadang don menta hakalenti ban penbit penbiang na ka menta ki junan kam ki jong ka baro ni da boti khmat jong me oblay men isnai ba ki ai baro ki jing pendep ki jing penyat ki long da ka jing alam ku jong me da ka jing alam ku jong me oblay ni boti ru na ka menta kini ka school ka ban sayo ban ai ya ka jing hikai haki department ki ba pher na menta ka MTH hoj oblay layo na po kani ka sinit jong ka Sirampur College lemba jong ka report bat ka recommendation ya ka bakala ai lemba jong kani ka school bakala ban ai menta ya kini ki lightly ki department hak ban yo ka ban ai ka jinghi kai kata hak Christian hak history of Christianity ka Christian of theology but ka religion and culture tu yarap oblay bakini kijing pendap baro kiba lemba jong kani ka school kin dalong oblay da kijing alam bat da kijing penyat ka start ka jongi hoj dan lam dar kat ru bat kinong hikai arngut ya kibala thung nak benta kani ka kam tu isnai ka men dan lam dar kat bat ki men ai kijing start men ai kijing sempang halor jong ki bikila ban pet ban ai kijing hikai halor jong kani ka benta ni da boti ro khmat jong me oblay nak benta ka jingtai kani ka mas ya ka mass block pat ya ka kam family quarter ya ka bala pensange na menta sipor oblay tu dan lam rangkat bat ka jingtai kani ka benta ka badan nak ti ka jaka men da kerkhu oblay men da penla bangin yo pat sai sien ban pendep ya ka jingtai na ka benta kani ka benta ka badan nak ti ka jaka iwan ru ban bu khmat jong me oblay na menta ki examination ki ba pher ki badan nak ti ka jaka ka ba om sim la la ka ban pendep yiki namar kini ki baja kani saudong saukun ke jungi lemba jong kani ka jing pangklam
ida wan bu khmat jong me oblay men isnay ka bandan lam kat men penbit penbiang men penla bangin yo men pendap iktai ka examination knang ba katai ka school kan nyaj bai chaprang da jing alam go jumi ni boti ru oblay na kamenta iway ibalayo oblay ya ka degree Doctor of Theology i Miss Inolin Lengdo tu isnay ka bandan ram kat membat i balayo pediang ya ka degree inang la oblay ka ban ai ka jing sakri ka bhatam na kumta ka kerteng ge jomi hoj oblay tu ker kulang ngi baro iway pi way idkhat jong ki balang ki ba pher ki badan hakani ka ki badan hakani ka jela ka jungi binginang la ban ai ka ketika mon ka ketika diang ban long ka jing yarap ka jing kersan na kumta ka ni ka school oblay ni wando ka ni ka pori ka ban boti na kumta ka balang du jomi ka ni ka jaka tu isnay ka ban ya don rangkat me oblay kumni kum bakalong de ka jing yarap ka jomi ba ka jing don rangkat ka jomi ba ka balang kla ban ya chaprang na ki por sha ki por o ida bo kerpang kumta ki nong penya jong ka balang madu pastor kita men basan idkhat jong ka komiti balang menda ai ki kata ka bor ka jing start men ai ka jing start ka jing champang kham tam e ka jing alam ko jong men sim u jomi kinang la ban tray ban penya chaprang ya ki kam baro apo ka balang hoj oblay kinang la ban yalam yingi pai lang jong ka balang ha kalenti ka bedai bang bat kamon ka khoj ki jomi ono menor oblay yingi way pi way idkhat jong ka balang ki bangi dan ni ka benta hala ki jong ban yakit lang ya ka kam ka jomi na pensai bor me yingi ru daw men sim jomi hoj oblay ni botiru na ka benta ki bapang ki bastom ki badan nak kanura kanuma ka jingpang badan ka met ka jongki ki badan ki yeng ki sem ki badan ki hospital tu isnay ka ban lek mame ka ban kanere ka sang tiblay badan bor ka jumi men weng no kini ki jingpang ki stom baro ila ban yo pat oblay ka met ka bakwat ki bakya ni botiru na ka menta ki rempeyeng kristan pol ka jong ka balang tu kerku oblay ba ki rempeyeng kristan ki long ki rempeyeng kristan ki badap ki babyang kham tam kum hakin ki por ki bengi chem ki jinge rai to pendap penbiang me gidan ya ki jingdan kam gi jong ki baman la kasni ni boti ra oblay nam ta ki rempeyeng kristan kham tam bakin long ki rempeyeng kristan ki badap da ka bor ka jong ben siam jong me ha ka ban shakri me hoj oblay wano menaru ni boti khmat jong me nak minta kitu ki para bangai ki bala jangai na nami ki mansu ban kiu skayeng ka bakantang jong me ban shakri me ida khat kerpat me oblay men sngo ba ban kren na po jong ki ba me khat ye ki kila ban phai pat chemi ban shakri me hoj agani ka poru oblay idan pastor ban saya sam ya khubor na ka tien ke jong me hoj oblay tu ai ba khubor ka ba pastor na ai pdeng jongi kan dalong sya ka bor nam tajung iway pi iway mat kumju kitu baro ki bidan ki yeng ki sem ki bala ban yo sngaw pat ki ban snap lamba ka khubor ka jongi kurkui pastor nang yo ka met ka bakot ka bakya ka yeng ka sem ka jongi sngaw oblay kini jing khat karpat ka jong nong pop map ki pop ki babon bai kini baro ngapan karpat ka teng jong trai nong panim Jesus Christ mentabat halakarta amen mentangin yo ban penkentangi ki jing aingu ki bagi prabangai kila Aisyah kabalang tongin ya duai. Kopa jongi ubah beneng ni aingo namar ki jingkerku ki bamela kerku yangi kum ki bangai mela kerku ya ki jingtre jingta ki kam ki duk ki jongi. Ban na ki jingkerku ki bamela kerku yangi ngi wanra syakakam ka jome ya kini ki jing ai ki berit ki jongi kum kabalang. Ni duai bat ni penkentang ya kini ki jing ai haka kerteng ka jome Jisu bana Nazareth bakin long ke ba Vietnam ban trai ke kam ke jome kerkhui kini ki jing ai bakin nang roy kinang man bahat bat syakanu kanu ke benta baka balanggam pen ka pendon kam kan long ke jing kerkhu ya ki mensim ke bakodor tunang kerkhu ya ki prabangai ha ke jing ko jing khia ki kam ki duk ki jongki kam tam ha ke jing long mensim keburom nge ai shame ke kerteng Jisu ngi duai amen. Ti mentangin poi syakawai pat kebenta jong kajing syakri kata kalongin yo snow ya ka kubor naga ketien ke jong play ti kumbang laong lu sedang ba i ban kren hakane ke por hakane ke jing seng ka theological Sunday ngilap mbait kum ke balang ye pastor AL Laskor ti kum ke balang i pen pau ke jing snyowngu bat ke jing snow burom ye pastor Laskor by la kongu ikajing penbaik jongi ke balang
ban wan kren hakane kabalang hakane kasengi kebakarpang oi hakajing syangem syamla kemilenti bakan long kumne nrengi kemilenti bangin yo ban ya don lang hayang mane kum prabangai nrei kaperthei ke jia kumne nrei long kumno ru ngai ba ka khubor ka bai pastor kren kan long ka jing kerkhu na ka banta jongi kabalang barok ka wai te I pastor ela skor ilaju wan hakane kabalang haki program ki ba pher but don apdeng jongi ki bala itho yi but don apdeng jongi le se ki bampat itho I pastor reverend ela skor ide pe ya kabalang presbyterian Modamai district but kawa ijer Modamai presbytery te haswa ba I pastor la skor in chim ka banta ban kren ka tien ka jong play ka ni ka por ngin yo aswa ka wei ka jing ruai ka ba kerpang but iban ai ka jing ruai ka ba kerpang ka ni ka por I day I Master Kevin Karmujai tinga kerpat ye ba Kevin in song ba ban ai ka jing ruai ba kerpang but hadien ka ni ka jing ruai ba kerpang kerpat I pastor la skor in song ba ban shim ni ka banta ban keren ni ka tien ka jong play ka kerteng jung ruai kalong ondangin poi lang habreng pa kini ki jurang la ban sham na ko jurai ka ba thmai san spa sau ba dem sau spa kana punyo Kalbari
Pastor Bialam ye kena jing syakri ke jong yoblay kena chan met jong kena sengi kita menmesan jong kebalang kita belong ke men bat kita para ke jong outrai kita khot jong ke kompi di balang kita belong ke para no yetrei ke kam ke jong trai kita para pengai bi jong kebalang nadu kilong kemi kilong pa ki samla bat ki hep ki ret ngasim mi kene kabu kene ke janmet jong kene ke sngi banai kublai phi ka teng ke jong trai baru nong pen im jong ip just rest ubali alam yang au sikri bar ret jong ban ya don bat phi ha kene ke sngi ke ba kerpang ke bangi kum ga balang iraki Bankin mau kena kesengi ke bagerpang. Kepala penbaik bagi balang baro hakana geri be ke jungi. Kin mau ia kena kesengi ke bagerpang ke bangitip kum ke theological Sunday. Hakaba ki balang kin mau ia ke theological college kita nak read dia ke jongi, but gerbang ya ke theological college ke jongi, kemungitip kum ke John Robert Theological College, hamau kelat. Ia hengu yo belai, ubali alam ni, bagi yo ban rakhi, ia kena ke sengi ke gerbang, ban kin mau, ia kena ke Islam, kepala penmi ia ke kepang. Bat ki noyalam juga balang, hakane ke ri ke be ke jongi. Habangi rakhi kene ke sengi ke bagerpang. Nyemla ban klet. Ye ki missionary be ke jongi. Ki bau blai ula khod ki. Ki bau blai la ben set hage terpeng ki jongi. Ban wan yu ke chat kene ke ri ke jongi. Ban sedang ye ke alap ye gospel. Ban sedang ye ke school pule. Ban sedang ye ke Islam ke bapen mi ye ke papat ke alam haga balang ke jungi. Ke mengitip kum ke theological college. Haga Islam kat pras pak prapanyo. Haga ba seng ye ke Islam. Haga ba founder principal jangan ke Islam, Dr. John Robert, lai kerteng ye ke college, ke Shera Theological College. Badminton, ke mengitip kum ke John Robert Theological College. Kini kalau ke Islam, ke bawah penmi si bon kino yalam, hakane ke ri, ke be ke jongi. Kapan pau ke senyumu ye ke balang amalki. Kepala penbaik jika ni ke program, balai jika ni ke bentang au sekri berit jong try, ban keren, jika ni ke bentang jika ni ke jeraki, jika ni ke theological Sunday. Ngangai sekian mengenai ke tiga jong belai, kepala alam yang iban ya dan jika ni ke jing bentang ke jong belai, ban saya skor jika ni ke tin ke jong belai. Ngalap berkat ke bentang ban keren, hak ni ke sengi ke bagerbang. Kebaga balang kelasani anga, ban sami kubor ketin ke jawab lagi. Hamang apai, bat pusan jika ketin ke jawab lagi. Lealam, ye ke jingmut ki berkat ki jong, ia ke gospel ke jong Yohanes, ke gospel ke jong Yohanes, kalau nong ke barpeu, ke dekat barpeu way. Ki ketin guang kumni. La tho ye kini ki ye bapin yo ngai bau Jisu long Chris u khu nu blai bad ka bang ngai hu pen yo ka jingem ha ga gar thang ga jo kani ga long ka benta ka bal ban shong long rem ha ga ga jies lok ha ga jan me jang ga sngi ki lok bi he ka kubor ka ban ban kren
hagan ka jan mit ka long ka jing krau jong ka kam mission ka jing krau jong ka kam mission kene gede ka kubor ka bau bleli alam yang ban kren hagan ka jes lok hagan ka jan mit jong ka ka singi kilau be having a pie Shabang kene ka kam mission ngimla ban klet yagi tu gi pa jong ka balang kiblas dang ban bet yo sambai jong ka gospel wala bdengi at kithem wala bdengi mau te gi mau ba jong ka jingele gini gila shem yaga jingit kle ban bet ye usumbai jong ka gospel kan ka ri jong Kilau be haga history jong ka balang ka jongi. Na adu ka snem kat pras pa sa puai. Ha bagi missionary kilawan sekene ka ri ka jongi. Kilawan ra ye ka gospel. Bargane ka gospel. Kalong ka mission ka bau try jong yu Jesus. Ula khot ye ki sekri ki jong. Ban yar yaga mission ke jo sagani ka ri ke jongi man ban yar ka mission ke jo hagani ka rilom ka si jang dia ke jongi kilau be ka mission ka jong try jong Jesus kalong ka bakrau bat ka bayar hadu kata hai habang Ukraine sa phang ka mission bar ka jing krau jong ka ngimla kilau be ban medur yaga plan ke job lai yaga jing temu ke job lai kade ka plan ke job lai kade ka jing temu ke job lai ka bau uban ben krau ka mission ka jo kade ka pertai lani ki pulin ro kitab Genesis hadu ke kitab jing ben pau la tho tang sawang we blai baru tau blai dan yaga jing temu ba ka jing thau Siapang kumno ban penwan yagi breu siaga jing ben em ka jong nang ta hagar ka tin ka jong play don tang ka we ka subject bargata ka long siapang try ban nong ben em jong yu Jesus ukun jong play barga jing su spa ka jong haga testament ka barem ngipule ban ngisam bala kren japang ka jing ben kre ya ka jing ben em hage south ligi gospel leben pau ka jing ben em hage kam ya pastol ngisam bal ben bna ya ka jing ben em bala ki sithi ki ba pastol Paul la tho la ba tai ba ka jing ben em japang ka jing ben em ka ba ro try ba ro no ben em jing Jesus hage kitab jing ben pau laban dap janai yaga baro ngipuli ke gospel nadu basdang nadu kitab Genesis hadu ke kitab jing ben pau la kren japang ka jing ben em kabro try but no ben em jong Jesus kilau be habi kren japang ka mission hagani ke pertai ngimla banyai lai ya ka mission ke jong try jong Jesus ka mission ke jong Jesus ka mission ka mot ka jing pha rengkat bar ka jing ai bor utra jong Jesus wan jong ne bertai ka dei ka commission ke jong pa ka dei ka jing pha ka jong pa ba bneng balawan jong ne ke bertai balai bor ban trei ya ka kam ban yalap ye gospel kamut kam tam ye kam bar ka jing trei kam jong ka balang ka badai ka kam ban ben benai ka kubor babha sega jaj ben reu jong ka pertai baro kani kalong ka kam ka bakrau bar ka haga jing em bar ka jing kai ka jong tra jong Jesus nama lawan sega ka pertai ban pendap
ye ga kam jong ga jing ben em ulawan jing ne ga bertai ban ben wan ye gi breu sha ga jing ben em kata ga mission ga jong tra jong Jesus ka mission ga jong ga long ban ben wan ye gi breu sharadi ban ben wan ye gi breu sha ga jing ben em ka jong ye ga ne ga kam yo i ye ga jing krao jong ka ha ga ministry ga jong tra jong Jesus ula ya ke leng ula le ba ula ben kia ye gi ba pang ula ben tgen ye gi ba yam ba ga siosi ula ai ge jing germen ye gi ba godet nalor ga namar ga ta udon ga thong bar ga ta ga thong ga long ban thao tmai ye ga jing em jong gi breu ban thao tmai ye ga jing em jong gi breu ga ne ga pertai ka ji ka mission ga jong trai ka long ban thao tmai yo breu na ga jing long jot na ga jing long rem sha ga jing long ga ba dap pura na ga jing atatin na ga jing do jing kan men sha ga jing kan men ga bas kam kata ga mission ga jong trai jong Jesus log be na mar kata kane ga long ga mission ga jong Jesus man ba dang don na ga pertai ngala kli hala di kumu pastor jong ga balang ka ga mission ka jongi hagini gi sngi gi ba manta nge pule ga history jong ga balang ka mission jong ki missionary ka long ban wan ye gi breu sha ga jing tep yo tra jong Jesus u Thomas John missionary ben kong bal wan jing ga ri u yo i ba ga jing sedang ye gi ni gi dak alphabet ban bisgau tu ye gi breu sha phang ga kum nu ban pule kum nu ban tho ban tan ban ben rung he gi breu ye ga ne ga tin gi jong blai ta ga mission gi jong ule rap gi breu go bon gi benta ha ga ne ga ri gi be gi jong yi ban ben sgau tu gi sha phang ka jing em ga ba dap ga hai ga ba trai jong Jesus ka mission jang ga balang ka long ban ben sei ye gi pa ba gi no yalam jong ga balang ngi ai nyu yo blai bo blai le lam ye ga balang ga ri ge jong i ba si bon gi pa ba gi no yalam jong ga balang ke ba ga balang ga ban mi ki don ga jingit kle na ba ga mission ge jong ga balang ki don ga jingit kle na ba ban ben ya re ga balang ba ben ya cha prang ye ga balang ka theological college ka ba ngi don ka re ga slam ka ba sain dur ka ba ben mi si bon ki pa ba gi na yalam jong ga balang ga ri ga be gi jong i ki don si bon ki pa jong ga balang ki bla dei ban ja ye gi rai ki rai dam ki bla ban tor ye gi sra ki bla dan tor gi klau gi tap ban sang ban dei ga balang ka jong trai jong Jesus ngi ken mau ngim la ban klet ye ga theological college kare ma ka slam ka bla sain dur ye ga jong ben ya cha prang ye ga balang ha ga ne ga ri ga be e ge jong i lo be e ni pule ha ga ne ga gospel sha phang ga mission ga jong trai jong Jesus ha ge lai te gi snam ke bla trai go ha ga jing shakri ga jong ha ga kam jong ga jing ben em ga jong ula trai ye ga kam mission bar ga mission ga jo u ga long ban hi kai ban ben sai ye ga mission ka ba gi bru gi dei ban trai ba gi bru gi dei ban ben dap ka ba har bat de ba le ye gi kam ba ban ben em ye ga met ba ri ga men sim jong gi nong pang ka ba lai bat de ka ba ya lap ye ga ku bor ga jing ben em ha gi bai ba ka ba so bat ga jing trai dap ye ga mission gi u
dah kejing syak citom, bar kejing syak yap ke bakalan rain. Kini kita mission, kejong try, jong ujises, ke mission ke bakarau. Ulai ti ladi, ulai len ya ladi, hadu kejing yap ke bakalan rain. Kalau begitu, kam mission kalau bakarau tu kata. Ngaju berkat kalau begitu bang keren sebang kam mission. Hagi ni kisngi kita mentah. Kajing tray mission, hagi ni kisngi kita mentah. Kadai hagi jing sengau bed kajongi kita bereu. Kajing tray mission hagi ni kisngi mentah. Kadai hagi convenience kajongi. Bonsi hingga berkat kalau begitu, hang nu ke komitmen kajonga. Habla kod yang aja kena kajing sekali. Hamba keren di ke vision, hang nu kita ke sacrifice ke jinglan yala di ke juga. Utra jong Jesus, habla wan cakap ke pertai, ulai ti yala di, ulai kai ke beriu, ulai leh ke gamba, ulai penkia ke beriu, ulai besar ke beriu. Balai ti le ke jong ke jingem, nak kita ke mission ke bawah kepala seniau. Ki balang kiri kisi. Hai ke mission ke jongi. Ke komitmen ke jongi. Habgila piang ya ke mission. Ke komitmen ke jongi kum ke balang kiri kisi. Habgila piang ke jengkot. Ya ke mission ke jong try. Gitrai tang ke kaki besok. Ngaken mau your way upalok. Lakor dia tu kanai hakaway ke balang. Ulok ong yang apostol pelakor dia tu kanai nga cakap ke balang. Kasurok kalong ke bakumno. Light surok ne em haduk kata ke senong. Ngong biha banyai kijat argenta nak jaga ke balai surok. Uang te pastol nga tengah melak balik situ jata. Ngam melak balik situ jata ngam juk melin banyak kijat. Ngal berkat kilo beie halade. Hang nu ke komitmen. Kajing akut kajing kau angu kajing kau angu kajing halade. Habang abdiang kajing kot kajing mulai. Hatu kata ke mission. Hatu kata ke mission ke jongi ke pertai. Banjir tang iki jaka ke basro. Banjir tang jaka ke balai kali. Utrai jongi Jesus ulai ti la ke jongi im ban penyar ke mission. Hakan ke pertai. Kebar pat. Ke mission jong ke balang. Ujisu la seng ye ka balang. Ban yai tray ye ka mission ke jo. Ban haba un sakiu sa beneng. Ula ye ka commission. Hagi nong board ki jo. Hagi senran ki jo. Ban ben klan ye ka mission ke jo. Hakan ke partai. Kum tau jisu ulong try jo ka balang. Ulong try jong ka mission. Ulang kanong rem jong kabalang. Namar kata kabalang ke depan tray ya ke mission ke jong tray. Kabalang ke depan tray ke mission ke jong. Kani kalong ke kam ke bakrau bad ke bakongsan ke bau tray la ai ha kabalang. Ke bau tray la ai kabalang. Kani kalong ke kam ke bakrau bad ke bakongsan ke bau tray la sania hakabalang. Kibalang kiami hakini kisngi ban tray mission. Lagade hasor, hakapsor, hanong gendong kibalang kiami. Ban tray ke kam mission. Ngaken mau ke semal janreu hadin jong ke Bible. Kibalang kilawan sekmat
ban sponsor igi nong tray, ban jit igi lengkap tray, ban pa igi mission worker, ban pa igi missionary, ban tray mission, bagi kuat ban penyar, ya ke jialap ya ke gospel. Menyerap ya ke gospel. Kebalang agak spas nem ke penengkong. Kim jing mot ya ke kam mission. Kikat angot kit senran ke bau trau lejit. Kila tray ya ke kam. Kila lap ya ke gospel. Kila penyar ya ke mission. Nagi kat angot sakajis pa arpengot. Nang tang nagi sis pa arpengot. Sakal lais pa angot. Nang tang lais pa angot jiki sana jangot. Tang kendiat benai. Kabalang kalayat siaparang. Menen ngapuli Jepang ke history jong kabalang Antioch. Long kabalang Antioch. Long kabalang kebadan ke mission. Kebalang mission oriented. Kebadan ke jing serem bantray mission. Kita kot jong kabalang kilong active in service late. Kita kot kiba serem. Kiba smart kiba sting. Kita kot kiba kersan yagi missionary. Yagi missionary. Bad kabalang kebapak missionary. Kabalang Antioch kelapa. Yo Barnabas bad yo Paul. Bantray. Yagi kumki missionary. Ban benyar yagi mission ke jong justice. Long ba kabalang Antioch. Kali kabalang. Kaba ban benyar yagi mission. Berkadang ru kajingkit klik kejungka. Kabalan Antioch kadang kajingkit klik. Ya gitu ki brew ki bakal kalapa kum ki missionary. Kagan ma wa kajing duai nak mentau baru Paul. Kalau kagan ma ki kajing duai nak mentau kajing tray ki jongki kum ki missionary. Kagan mau ban kersan yaki. Bagi baban tray dep yang kekam jong kecil penem. Ngam tip kat nutri balang kebakum ke balang Antioch. Teng berkat kalau bi jika mission jaga balang kini kisih. Ikumba ngisu penten but tenang. Ngisu but tenang. Nama bapa missionary badon mission field kita ketika balang ngiru ngini lek sorbe ngini tray. Ngini bu missionary, ngini bu mission worker. Gak bakal jingbo din pat Ngini jo lej bisit yaki. Ngini jo ken mau yaki jing doai. Ngini jo kersan yaki. Bagi aban tradep yaki kam jong kejing penem. Ne Yesus ngau sarong mengila dan mission field. Bagi dan ginong tray jongi tangga labiang. Kabalang. Mission jong kabalang kalong. Bangin tradep ya kam jong jing bidem. Daga jingkut jingmot. Daga jingkut jingmot ke penjaman sim. Ladai ban ya yegi at kitam. Ladai ban ya yegi riat kiram. Ngide ban dan ke jingkut jingmot ke skam ban kot segesop dung. Ban yalap ya ke gospel Jesus Christ. Ke dor bahar balang. Ke church council ke Benengkong. Kebal long Jerusalem, hak bagi apostol bagi kita menbesan kilia keren. Ia kam mission sebagai gentle, ni boleh kau hak kam apostol ke long kebakat san. Hak kata council ke jinyalang jong kinong yalam jong ke balang ke Benengkong. Hak kata dorbar ke council ke Benengkong jong ke balang ke long Jerusalem. Hak bau Jacob. Ulalong Uchairman lani undong yalam. Kita ke jinyalang. Kita ke council. Barang tak kalau don ke report. Nakita ki nong tray. Nakita ki missionary. Nakita ki nong tray. Kiba tray ke kam mission. Balong ba kita ke report. Habaliot singaw. Ya ke jing tray ke bapala. Kebagi apostol ke rai. Ban pelaj ia gi gentle nagalengkor jong kecing long brau.
Kata ke resolution. Kajinya kot, hakajinya lam ke jong Jacob. Bagay ban ye kot, nge. Ban pelat, ye ki gentle, nagalengkor kajing lam rau. Kata ke jikut jimot. Nagata ke council ke Bahasa Jerusalem, kini no yalam, kila pra, kila lait segi jakaku, bar kila lap ye ke gospel, ban penwan ye ki breu, siapa jing pen ke jong Jesus. Lap baik, the mission ke jongi ke barang, ban penwan ye ki breu, siapa jing pen ki missionary ki baik ke jongi, hab ki wan siapa ke ri ke jongi, ki ia kejing syate jongi. Kio iya se bagi beri kimpat yo mat ia kejing men ke jong Jesus. Kejing try jongi missionary kalau ban wan iki beri show Jesus. Ban belai iki nak lengkor kejing long brau. Ngilong ku mengilong mentah kilok biye. Kadai dah kejing try jonga gospel. Kalau tahu tumbai ke jengim ke jongi, kalau sip ye ke jengim ke jongi, bangi long, kum bangi long mentah. Kipalang, ke mission je kipalang. Hari ni kisni ki mentah, I kumba kipalang, keliok tiak. Hari ni kemit kipala dep don wei pastor orang bak lo phone nga, wong pastor pi kum no. Ia gadur jong kapalang, hari ni kisngi ki mentah. Ngong pastor ke jio i ke jong agalong, bahagi ni kisngi ki mentah. Ikum baka barangkan kolaps. Maaf yang ngaki lau bayi. Kam don chu kata kejing cerem jong i dekot jong kapalang. Kila syong hayeng asem, nang ta kila syong Hagai jing songsok ke saya. I kembala songsok ke saya. Kidohan kembala kelet, ia ke sengiu terai. Cisin ye songkai pada wei pastor, kat penginai ye songkai, wan wei kena samla ong. Yo tau pastor, pastor pemdi, yang yo terus ing sembai. Ong pastor kemta ke sengiu terai, ong kemta mo, ke sengiu terai mo kemta. Tuan kibla kelet dia kasi utrai. Hagen dengan lockdown. Kibla kelet dia kasi utrai. Hai ke mission jang kabalang. Kidon kibalang kibla kang yang mani. Habat belakang yang mani. Kini kinong yalam jang kabalang kia tias ngi kasi utrai. Kia kentu yiku yigi yang Kristen yang toy long jing seng. Kat bayala di pada tias ngi haying. Kilok bayi. Kata kam de mission jong kapalang. Kam mission jong kapalang kade warhab deng kiat kitem. Warhab deng kirai dam. Ngide ban tur. Dikilat paro. Ban penjar. Ya kam mission ke Jesus. William Carey wong kumni. Kapalang kabam yalap. Kan sa tangga dak. Bakaladon sisin. Nang tahu Alexander Duff. Haga kot ke jung wong kabalang ke basange ega kam yalap. Hadirin sipor kanam long syu ke bayalap. Lockbi. Haga ni ke lockdown. Kemang ikum bagi kibarang kin ria. Nakajing ya saya lama musim jawab lagi. Ikum bagi balangin kan riak nak kejing alam kejong belai. Ngalai ke balang ke Pentecost Sunday ngawan ke balang ke mengatrai. Mari poang ta ki ong pastor pin kren mapi. Namar kidan ke jimpen baik ke jongi bagi dekat komiti balang. Ngin pelong jing ya seng das ni. Mari connect kini ki mai. Upai bau liawan. Nama lo kuah awan jing seng. Gila bersang ban maintain ke social distancing. Lesong mal keren ni ku bolak ti ke jong play.
Mari wahai kici seng dan kawai kelong kemi ong pastor. Kawan dan belai. Kau ngapai ke doa nur ban yo kini kesni. Ya kini ke jingjak ke jong trai. Ke jing genjak jong ke rempe yang kistan mdan ke jing sekri belai. Myos ngau cuy ke sur jong ke jing ruai. Bari ke jing duai. Lo belai. Ngapai ke mensim ban yo Ya kini ke celam. Ya kini ke jing ke jong belai. Maka long yin jak. Kilok bayi. Hap deng. Kini ke lockdown. Kidan cipon lek se. Kilong kemi bat kilong pa. Kibat sengau kum ta. Ndoi ngi dei ban kongu. Ban ye terhilang. Nam ta ke jing ba. Ban ye dei ban ken ma ban duai. Bau belai ni alam. Bangin mat. Ya ke jing belai ke jong belai. Wadap deng ki bajing ki babon jong ka jingem ke mission ke jong I kum ka balang ki sini kelong ban kener ke keti ke jong I segi breu ke dan kam ya ke jing bentengen bar ke jing benkia ya ke jing bentap ki lok be ngasih komene bagi balang ki jong I Hagi ni kisngi ki bakum gini kelas chemical role ke jongki. Kiran ki balang ki balai ai bam ID ki bala sam ki kha ki bala sam ki ja ki bala sam jing bam ya gitu ki balan kam ya ki jing bam kata ka mission jong ka balang. Ki balan kam ya ki jingarap. Ngaingu yo balai badan ki balang ki bala ai ya ki di jong ki jingarap ke jongki. Segi bri ki badan kam ki jingarap. Kata kata mission ke bakrau ke bawah jom Jesus lekai. Ki mission ri ki jongi. Haba ki wan jeng ri ki jongi. Kile kata. Ki sumar gitu ki bapang. Nakata kata awi don ki hostel. Ki hikai gitu ki bakwa ban dang ban puli ban putih. Negara-negara kita don ki school ki jongi, ki college ki jongi. John Robert, pa founder principal jong Theological College sekarang ri jongi. Ubang itip kum pa jong ka kasih literature. Uban ban bobai borenti ya ka thok katar. Kata ke mission. Usingau tu bagi ke mission. Ban penyar ya ke cialap ya gospel. Kilok be ke balang ke don ke mission ke bakrau ke jongka. Ke mission ke bakrau jongka balang ke long bagi por ke bakum gini. Hagi crisis ke bakum gini. Ke balang ke don ke role ke jongka. Ban le ya ki kam ke bakrau. Nak bentang ke cialap ya ke gospel. Ke balai. Commission jong kita kot kabalang. Wastel Paul on bagabalang kalong si kipara traisno barjiru ko. Ngasih kau tenat ye gini kejeng thok kejeng Apostol Paul hagawe negi siti kabau la bandi gini gentin kabalang kedai kepara traisno barjiru ko. Uang ru bagi Kristen kita kot kemet ukris. Kajinya long ke wei ke jongki. Kajinya ke jongki. Kajinya singau tu jingmut ke jongki. Kajinya terhilang ke jongki. Kata ketika mission jongki kot jong ke balang. Gi keren Jepang ke mission jongki kot jong ke balang. Ngimla kilau be ban punya kelat. Daga jinya sengau. Teng kilau be jadi kajinya sengau. Kebenia kelat ya kajinya longko wei jongki jong balang. Kabalang ketika met ke jong tra jong Jesus. Kabalang ketika chatri ke bate song lang ya ki kun jong balang. Ya ki khot jong balang.
ke para trai jenong bar ke rukoi ong apostol Paul kumta ngi ki Kristan baro ngi don ke benta hagakam mission baran don ke benta hagakam mission ngi de ban don kajinya nyutu jimot kajinya long ke we kajinya i kata ke de ke bakongsan ne bangin job ia kena ke pertai job Jesus Christ pun sin gila be ngisha job hagam mission ke jongi nama bagi don kajinya prat kajinya baik kajinya pra kajinya kedauti kajinya kenat hang no ke mission ke jongi habangi don kom kita lagi don ke just ngau ke bunguta gila be kam mission ke jong try kan feel ke ni ke pertai bon sin feel ke mission jaga balang nama badan ke faction nama badan ke jing bam yahun nama badan ke jing prat nama badan ke jing kedauti bai kata ke ba pen feel ke mission jong ke balang hagini ke sini nama badan ke khot jong ke balang ban job ya ke mission ke jong Jesus Christ ngidi ban dan kajinya long away kajinya kajinya long away kajinya trailang claimed ya kedokti but one ai we kenang win job ya ke mission kom kita khat jang barang kom ta ke Kristan baro ngidon ke benta ke kam mission ngim dei ban ong baga kam mission ke ditang ke kam jong kita men besan baga kam jong pastor kirang ba balang bagi tu kirang ba ke bapau kilong kemi ke bapau nang taki samla ke bapau dei kum ta ngaju yo sngeu ke lo be bedan o ke tu ke kam jong tau ta ke kam jong pastor ba temen besan ke kam mission ke kam jong ke khot jong ke balang baro Ndai dang ke kam jong no re jong no, kiri ke kam jong kiri khat jong ke balang baro. Hagani ke senam ke mengimat yang ni ke krisis ke bakat kani. Ke jinghe ke bakat kani. Ke belah kata ia ke balang, ia ke imlang salang, ia ke ri, yang ta ia ke pertai baro away ke krisis ke bakat kani ngide ban berkat kilo be ngide ban penduk bendam ya kata kajinya sioper ngide ban penduk bendam ya kata kajinya ya kedauti kajinya shon kajinya bisni kajinya pemyahoni way ngaju berkat berabor kilo be ngolek siu beliau i kajing duna kajong i breu bal penjai gini ge ya si bulau yo i bagi brugum septing so yo belai mdan so ke bamlong agari beri barok ke balong sudah kat ke bau briu kwa long bai kat ke bau briu le long bai i ke bau briu ula simpas yo belai ngaberkat imat bade bau briu ula le tam bagi berigam septing so yo belai boleh penja ya kene ke pandemik ya kene ke krisis ke bakat kene lak bayi ke mission ke jongi kum ke balang kalau mate songlang ya ke jingi mare ke jingi long kawai kenang bingila benun pau yo Jesus Christ ha kene ke partai ke bakat do mission nang ni jekmat nga banga berkat ikan ke benta dia ke jing krau jong kam mission ngoka nang ni jekmat dan ki wang bagani ke krisis kan kot dan si pun ki wang bagani ke kelam kan kot no dan bagi wang bagani kan yai petang bagani yai jahat ulau snem lok bayi kata tang kata tangka kajing mudo jong kibreu kata tangka assumption kata tangka jing berkat jong kibreu kita ni bang pekan kuno
Kidan ki bong ke nang jur. Menolak bantip. Ndai kum ka balang ka ke mission ke jongi nang ni sekemat. Ke mission nang ni sekemat. Ke por ke mare step. Tung ini berkat. Kumrungin le ekani ke commission ke bakrau. Jong trai jong Jesues. Theodore Williams haga kot ke jong the local church and mission. Wai jing mut kumne. Ngala sim mi ke jing mut ke bau Theodore Williams. Ong kumne ki nong yalam balang. Kin long usabi. Ban ben selur ye ke kam mission. Nang ta ke arpat. Uang ban ben rung. Hagi de kot jong ke balang. Ye ke jing snyau tu. Bar ke jing snyau kia. Ye ke kam mission. Kabalai pat. Bandon ke sngi trai ke bagerpang. Ke bagabalang kan duai gerbang. Nam lagi kam mission ki jongka. Bagabalang kan duai gerbang. Nak bentak itu ki nong trai ki jongka. Kum mengidu kun mau gerbang. Ye ki nong trai ke theological college. Kinong hikai bagi kinong pule. Kinong trai ki bentak ke theological college. Kum taruh ngenduai gerbang. Nam bentak kinong trai ki jongi. Ki bedon haki mission field. Ki bedon haki lengkap trai ki jongki. Mengenduai gerbang. Nak bentak ki jongki. Nang ta ke bas sanbat. Kajing duai ke gerbang. Nak bentak ni ke kam ke bakrau. Ngidon ke mission field teng-teng. Ngis ngot tenat berkat berekren. Hendak ngimjukan ma bat banduai. Ya ke to ke mission field, ya ke berigu dan haga, ya ke nong tray ke dan nang ta. Haga mission field. Nang ta ke bakhatu. Kajing syak yalam, ya kajing tray. How men see him koi. Tak boleh. Kaya ke bengidang le nang ni sekemat. Kaya ke bengidang le nang ni sekemat. Bani leh bersak ki de kajing start beriu. Nyemlah ban job ngabe. Bani leh ki de kajing siau tu ke jongi kum ki beriu ban kajing start kajing tebit ke jongi beriu. Ngila ban fail. Hendak ke ba konstan ber kebadan kam bangin sak yalam hamen sim jong belai. Bangin sak yalam hamen sim beko jong belai. Tangga ta ke ban yalam ini ban job ya kijing ki mungkin do hagade ke jok ke bamanta nang ni sekmat ke mission ke jongi kum ki khot jong ke balang bangin sa elam hamen si beko jong balai log be ublai ni rap unkir ko lembaga ni ke ji selok ke jongi ke ni ke janmit ublai unyalam ya ke balang hagane Kajiraki kini ke theological college Sunday, ke theological Sunday. Bal nambah kini kajiraki, nambah kini kajir selok. Lepas kini mau ini sepangka mission ke jongi, hakani ke pertai. Ke mission ke jong try jong Jesues, ke mission jong ke balang, ke mission jong kita khot jong ke balang. Nanti ke mission nang ni sekemat. Ke bangga kuat ban kut yang kini kajing keren ke jong akalong. Mungkin duai bo belai yalam ini, mungkin sa yalam haman sim jong belai, hagi sengi ke bedang sa, jong ke jinyai dan ti ke jongi, ubelai ke ku ini, nama tak boram ke jong, amen, tungi duai. Ku pa jongi ba beneng, nyai ngu eme bemeli yalam ini ke por, mio atrai bandan ke yeng ke bekantang ke jong mel. Bani teh bani selok, nak ketien ke bakoi ke jauh meh. Ya rab ini ko thrive bagi ye barok bela keren negeri ke por. Ingat skam kelong ke sur ke jauh meh. Kebangi dana thrive ban senyau, haga balang ke jauh meh. Bari kun ke jauh meh. Kibasa skor, ye kena ketien ke jauh meh. Thrive ini dua minit ban kerku, ye ka balang ke jauh meh hang ni amal ki.
pastor bat kita men pesan kita khot jong kabalang kinong yalam jong kabalang nadu kilong kemi bat kilong pa yaki samla bat ki hap ki red kerku ki got rai sumar ki kin hok ti ki jome ba pedeng ki jing ma ki jing men sao ha pedeng ki jing pang ba ki jing kuslai jong ka ne ka jok ba ka por ka ba ta yesi ban bat scam ki khon ki jome ha kin hok ti ki ba pha ki jome begin yo a tribe ban ma ki jing God ki jing kia ban ma ki jing sok ki jing men ban ma ki jing sales melody ha ba ki em ma ka ne ka partai ka ba kom ka ne tribe in duai minis nei ban ker ku a tribe ye kan tin baro la kren ne ka por hoi ki long ki sur ki jome ki be don ban kren ba u shakri u jome ko tribe la ban kin ma ngi ka mission ke jome ko tribe ye ka ba me la ban dep ka ne ka partai me la ban tingen ni ka ba si me la ban em ye ki ba yap me la ban ya ki ba ko me la sa ki ba tran me la a ki jing kermen ye ki ba do jing kermen ko tribe ye ka ta ka mission ke jome ba long ru a tribe ye ka ba ngi kum ki nong bot ki jome ngin sim ki denjat ki me la le go try ha ga ne ko partai go try kum ka balang i don ban tray si bon ge ki don si bon ki breo ki ba ka sao dong yang ki don kam ji sai ka jing rap go try ki don kam ji sai ka jing ben tien ki don kam ji sa try bi ye ke ben kya try ba ye don kam ka balang ke jome yang i kum ka balang ke jome bang sim bi ke mission ban kner ka kri ke jongi segitu ki don kam ji sa ye ke jing rap ker kuat tribe ye gi benang ne se mat go try ya la mengi kum ka balang bangin yang scam go try what up deng ki jing le ke ba bon satap what sha go try bin kan dia na ke jing lam ko jomon si mu jame but scam mi go try ye bana ya la mengi de ka bor bon si mu jame sim ti go try ye ke baro ki bengi la kren na ke ka bor ki bengi yo ban dia slok go try sim ti ka balang ke jome bagi kun ke jome ke bedan ke leng ke de ko partai somar ki hagi ti jome sngo ko jong ko jongi namar tang kristi pan amen nga ai ko blay ki nong isimenta baro ha ka ne ke jing seng ha ka ne ke sngi na du I organis I nong yalam jirwai I bapuli ketinu play but bu kecing duai but I nong ruai kerpang bleu nang kerku yapi hakamet hakamen sem but ngai ko blay kerpang ye pastor EL Laskor I bala ayangi keto ko kubor ka ba kordor but ka ba don kam ka ba penkan mau yangi ya commission try jisu but ya commission jongi ka balang te to bleun kerku ya ketien jongu ko bangio snyo ke ne por ai bakan long ka bor yangi kum ka balang iwe piwe ki bangai bangin shim ke ne jingkit kle banang troy ka commission ka jong blay ka baula banset hangi kum ka balang to bleun nang kerku ye pastor EL Laskor nang ai I kamet ka bakoi ka bakia ka bor ka jing start ba I pastor nang laban pendap yagi kam hayeng ha ka balang district presbytery synod assembly but PCI tengi ai ngo yo blay bau don but I pastor EL Laskor ila poisuk keni ka step saka balang jongi hangni ban sam ko bor tinu blay ban ngi duai bau blay don but pi pastor le suk pin poisuk sheyeng shesem saka balang ka ba pi don te ngai ko blay ru ya ki nong penbiang ya ka sound but ikini ki parlok ki ba penbiang ya keni ka video kebering hagan ke por but ya barok kita ke don keti ban penbit penbiang ban penriam ya kene ke yeng mene tiu bleun ker kulang yangi wei piwei hagan ke sngi ke bangi kan mau ka theological sunday ke bangi kan mau ya ki slam ki ba penmi syakri ki jong play ki ban trey ya ke kambalang ke commission ke jong play tinginnya penwai no akane ka jing syakri lang yo bleng in ruai ting ruai ka balai spa ar lai spa ar na ka batmai aspa pra na ka barim ngin ruai tang ka dekot ka banengkong bat ka baar bat ka koros
Bat hadian gani kejing ruai sajisian ngagar pat pastor ela skor in sobahaban ai kejing kerku penwai. Ngalong jong me try ketien jong me ngasnyo syakakam jong me tu penbit yanga. Arteli gidkhot lembat ke cross lais pa ar. Try daga jingkar ku ke jauh me, mengin mi negara ying ke bukan tang ke jauh me, daga jingai ke berap biang ke berap try bat undang pen im jauh Jesus, ke jingi ke jauh belai kupa, ke batu jaga cat ke jingi snai, ke jingi selong ke jingi bentigan, ke jauh mesti berkut, bagai lai wo belai, ke nyalong ram berkat. Ban ngi ku dan hang ni kapor. Lam perkara kapalang hang ni. Ki rungai ki dan hang ni ka ri ki be ke jongi. Bara keleng setelah kapertai. Nadu mentah sedu ki pam cukot. Amen.